Presiden kene huta Profesor Lakon Kama ulong balong kat balong Henry Uni UVC bamenda umdei bendang donshu hanehu. Ulapan pau baki shania hakani ka kenhun toket bakan ai karai ka babyang ban penhun ya kinong hikai bat ki samla puli namar baki degi batep bha shapang kani ka skol ba. Habakran menta kesingi ke arp santarik na wiang arja arposau Profesor Lakon ulong balapan sungo ya baro ki kam ki bomlier baki jing penya don board VC kumba ki lekhi hakini ki banai ki baladam. Ulong makinong hika kimpedang syu ba undang wan hanihu namar ba umlong ubabet bandang syong haka skul ba nihu. La ruban kedo ba kesorkar pedeng lingba katanat puli puti kalathong ka jing toket hapo ka jingyalam UDP Singh bat udilip Chandranat ban toket halor ki kinrum kinram hanihu ban IT ya ka kai pot hapo khat sansngi. Profesor Lakon ulong baka jingle huri hura UVC kalong ha kampisa pilanyru ya ka hostel layo pisa klem tip ka jaka banchna uthe ki computer ki we ki jingdan kam klem khot tender na lor ki we ki kam bamla ban yoshu. Marba kajing elang jongi bat ka nega inquiry committee ngatrai ni nakaliang ka nehuta ni sko comment sikade e bagi layawan ngila pensno ke e bangila dep keren bro sikata nado pasdang ka nega jinga ki mri tanga jinga ki nado mensim senam abang ya ki namantagi kam ki ba pher apa kan nihu ngila pen paw ya ki ngila pen sngo ya ki ba balengi kum ki no hikai balengi kum ki stakeholders mo ki ong hapo jong ka university balengi bitario ni ubreu namar ubreu ubam patiao yang ngi kum ki nohikai patiao ki student khen snap ya ka university dan jing snow e ka jet ban re jungi bodon hakane ka jala jungi don e ban le bhana ban takan ni hu hanrei ka kam jungu ka debet ban warra ki breu nabar ki bamlong fit ki bamlong competent ki bam nang lese hakaliang ka nohikai ne hakaliang ki non teaching staff ne we warra ba ki breu ki ba ni have verify kumno ki shajet na ka selection committee ni lada banru pilihan pet bhaya ka selection committee kumno ki jedi gini ki bre na haka jing pet jongi haka jing yosngo jongi ni ki khana ka kam hikai ro kimbyang ka qualification ro kimbyang na next khamba ka committee kala sgap bhayangi let's say kan ai hi ka rai ka ba byang ka ba pura baki khana jongi khamtam gitu ki ba sha jing it ki khana jongi ki bala penya ja kane ka jing ki kin hun but ladaki maki kum ki student ki hon ni ki no hikai rugin hon kajing keren kalong ba shai ba longkat balong kajing tho jong ka inquiry ka report jong ka inquiry committee yo ne ubre ngim sha shu bandrung hapo ka mulai kumala ong ka mulai tahun dorbar kum jo ngi kum ki no hikai kum ki non teaching staff kum ki student ni la ong bang u ngim sha shu bandrung hapo ka nihu ka report committee ki la ban thau kuno kar kom ba ki kwa harai kanalin jungi lapan pawa yung ne nginum priang syu kumu VC nama long fit banlong VC haka school ba jungi ke jing bet ngau na galeng jungi komiti tharai ka jing kerpat ki jung pisa na jing kren ye ka committee yang ba pisngap yangi pisngap yi khna pisngap yi non teaching staff si pisngap yo borkhot pipet ki kot kisla ngila kado shai bala da pipet ki kot kisla phin lab bonjet ki huri hura ba kajing le krum keram jong ne mde tangga liang gane ka administration wat ka liang pisaru bon gi krum keram napo ka EWS hapo ka EWS ngiyo pisa shibon diki klur ka pisa ngiyo hado menta la license ka tu ka pisa kan penon kam ka pisa ka don ula phase engimte hakjo ka por ki hostel ba ki layo pisa ban shna tangka site rungi pada ka he ka tangga jaka ban shna ta hostel rungi patte hanai ka pisa ula dep ai ka CBWD kapani ba kasyu delay kai ka penslam kai ka kam mde tanga ta ki jing the jong ki computer ki spatli na ta ka pisa bo the kini ki shuki ki ben ki sofa ki bamdon ya ka ba pen khanya ka JFR bamdon tender ba pen khanya ka JFR 2017 kapani lot ba krom karam le ba bon hanrai lese hapo shisni arsi ngam tharai kene committee kala namar fitep kum kini ki jing jale re bunai lese ki CBI ki simpor ban poisa ta ka thong ban batai ba ke ka badai ke bamde hanrai hakane ka arsi ngi ngai skem ba kala kedo shai kitu ki report ba ladap shna daga committee na pon nehu bat ka jing kren jungi gila pun shai kadar ba uniu bure ula pun kam bakla ya kan nehu ya ka pisa jong nehu taka daw ngi kum ka university ngi her namagi khna kim don hostel babyang kim yo wifi kim yo ka library facility babyang kim yo ka sports facility po hostel ka bam ka di ka ka bajabo nandong shadong company ba ka pisa jungi ka dan
Hari syai ka lej tip tang new breu namar ka pisa jungi ula transfer syai ba hari ka company hamadan ka pasedang company ba kadon ka gross mismanagement bangi on gross mismanagement jong ka fund jong ka nihu namar ubreu syamphang hari ukwa ban pendon kambaklaya ka pisa jungi kwa pendon kambaklaya ka kerteng jungi kwa pendon kambaklaya ka kerteng jungi university ya ka syuki jongu ban wan ra igi breu na bar ngantip ka e dan halandan harangi suthu bale se udan da ka agenda ka ba jabo u yele ban punur long harangi ngait skamba lingba ka jing tri system jungi khna bat ni